Hadin ke Jingpen Slam ban penmi ya ka Rizal DSC hapo Ribhoi District menta ka sengi na kaliang ka State Youth Wing jong ka Voice of the People Party haka jingelam jong President Usamla Marbut Dakhar haka jinge donlang Vice President ka Ribhoi Youth Wing Usamla Ashostar Shalla Bat Secretary Usamla Garlanding Sun lembat kiwi kit khot jong ka VPP Youth Wing kilalit bani kendu ya Deputy Commissioner ke District Ribhoi u Abilash Baranwal u babat ru ku mu chairman ke District Selection Committee panwat jingtip ya kidau jong ka Jingpen Slam ban penmi ya ka Rizal DSC bat haka ju kapor la IT ru da ka dorkhas cha u Deputy Commissioner Hadin baladep ai ya ka dorkhas cha u Deputy Commissioner ke District nakaliang Usamla Marbut Khar haba ai jingkren syakilat pathai kubor ulaong bakadau ka bala penlong yaki nongilam ka seng VPP ban poi hadu ka kamera terikam jong Deputy Commissioner ka Ribhoi District kadai halor ka jingyo jingujor naki samla ki baladep ban yakhun ya ka exam DSC baka Jingpen Slam palat ban penmi ya ka Rizal bat ulaong habayo ban ikran bat udisi ka Ribhoi ulaong baka Jingpen Slam ban penmi ya ka Rizal DSC kadai bomdon vendor lane unong page nong khmi ya ka OMR sheet bat ulaong bahadin artayo nakaliang ka DSC kan sathung no ya vendor bathamai ban penmi no ya ka Rizal DSC bat nakaliang ka State Youth Wing kalapan pauru hakmat udisi da ka boong bala da ki penmi ya ka Rizal DSC kidei ban penmi ya ka kerteng ya roll number bat ya ki marks jong ki candidate baro bat syushu nakaliang ka VPP Youth Wing kalapan pau ka jing sngungu ya udisi ba ulakular ban sim khya ya kini kimat bat kila airu ka jingero ba ka DSC Ribhoi ka bala ban peniat bank ya ka jing tho exam khamtam ya kapor bat ki jaka penlong exam kilala ban sedang hakapor babiang bat omdon ke jingthot bat nakaliang uba Marbut Khar ulaong baka DSC East Khas Hill District kadai ban but nuksa naka DSC Ribhoi ban bu ya kapor shipho bije men step khenang beginong tho exam ki bana jengai kinyolat ban poi hakapor ka babiang nakaliang ka State Youth Wing VPP rengkat bat ka Youth Wing nang ni po Ribhoi District ladon lang hang ni u Joint Secretary ba Garlang Sun bat rengkat bat ki khot jong ka VP Youth Wing nang ni po Ribhoi District nilayo ban ya kendu ya UDC hang ni hapo nongpo kadau bang iwan ban ya kendu ya UDC hang ni nongpo kolong ba kibabun ki candidates nang ni napo Them Ribhoi District kila pentip saka parti kejungi balai nakaliang ka district administration Kapen Slam ya ke Rizal ya ka baka DSC kala khot ya kini ki exam hauli usnem arpo arpun reu ha upanai January te ngani thu ipi kani ka post ka badai jongki driver jongki plumber jongki tracer but jongki sectional assistant yakiba babun ki candidate nani po Them Ribhoi District kilawan ban tho yakani ka exam haki centers ki baper yakaba nakaliang ka DC office kala penbet te PE baling iwan ban kendu EDC nomor ba kala dili pelat ya kajing penmi ya kani ka Rizal namar balai nadu arjar arpusau kani ka advertisement la penmi ban pelong ya kani ka examination nam ta kini ki post prepare lingba ka DSC te kala long kumba arsnam ei tingla yo ban ya keren ya thir ban pancing pensyai na u DC babalai ka simpor mo nadu arsnam arpo arpusau la penmi advertisement ban khot ya ka examination nrei ya ka examination pan layo ban tho hau ni usnam arpo apnreu te UDC hi ulaong ba namar ba ka jingslam kalong ba kadon katuka KHDC election but buon ba ki jingekran ngilayo ban hekran but ngilaong uru balai pat ba ka Rizal hadu menta omsim lala ban penmi habang ila ekran la ethir ba UDC ulai thu ingi ba kada bom la ban penmi ya Rizal kade namar ba kajing bom don jong uni uvenda namar ban le ya ka correction ikini ki paper
menta kam dei su manually mo labu da uvenda menta ban le rengkat ba kita ki machine mo ban check ya kita ki marks ka OMR machine te ni sung thu hang ni ba ka jing pen slam ka dei bet ba hang ni po Riboy district omdan uta uvenda te nak leng ka jungi kum ka VP Youth Wing nang ni na po ka state pa na ka Riboy district ni dap dak jing sung khia mo bapli ki candidate ki khna samla ki jungi ki ba bon de ki hajar mo ki ba wan tho ya kan exam mo bapli kim dei tang ki wan tho exam rei ki don ya ka hop ban yo ru ya ka kam ka jam menta perthai kerdu kom kerdu jam te bapli ki ni ki candidate ki jungi ki khna samla ki jungi ki bon tho ki exam ki don hop mo haba ki wan tho ki don hop ba kin yo ki exam te lada pipen slam no kumni pan kalong ka ai ka ba na kalyang ka jungi nyimla ban pedang nomor pun ba ki candidate kila ot bo ma ki sep tiang nomor ba bun ki baong ba habidei bat ka DSC bun ba kalong ka bamsyai mo haba karkom tap kam tap jam te lada pipen slam kumni kalong ka ai ka ba pen suspect yang ngiru mo balai ka sarkar ka pen slam mo te na kalyang ka jungi takadaw ngilawan hang ni bangin yakran bu UDC ba udai ban penmi no wud ya kani ka result bat habang iong ban penmi ya kani ka result ngila yakran syai ba UDC ba udai ban penmi haba penmi ya ka result udai ban penmi bat ki marks ka roll number bat ki kerteng ki jongki bat semua tunat pat na kalyang DC ula sengap ya kani ka jingmut na kalyang ka jungi nang ni na po ka Youth Wing Riboy district bat na kalyang ka state ula sengap bat ula ong ba ya uvenda ngin sawat bat ngin sa bu no duwei wud bat ngin sa la bangin pelat no ya kanika result wud hakini ki hapo jong kanika artayo jong di u benai ubamenta fi ngilai keliru ya ka timing habidei bat kini ki examination bala khot ka DSC balinga keli ya kani namar ba dangai kini khndiat sngi filai i kumba kilami social media stage po East Kasil district nomor ka exam sate bakhot da ka DSC ki pelong khnai beji kila pelong step ba ngani thu ipi kilong pelong thmit ba ka por bat ki pelong step ki pelong kerki ba bat lada san minute fi slam pila sha be bat pila sha khangit phimla bandrung sapo ki centers ban tho ki exam tingi rungi kerpaken mo pidai ban penmi wud ken ya ka result ya ka exam ladang Islam tang san minute pibe te mentangi ru habidai ka result ru pindai kin ban penslam pidai ban penmi wud ken namar belai ki khna ki jungi kiladep ban wan tho mo ki thrang dik ban tip ya ka result bat habidai ba ka timing ani thu ipi UDC lo itu yangi sani ki pelong spau buji stem bat nakalyang jungi ru sungai hap ya kata bat hadu ba UDC ru dong ong ba hadu spau steng ru udang island baling akran kani namar belai ba hagini kisni ba dep ngilalek bani kendu UDC po Iskas Hills nama satish po Iskas Hills district ani thu ipi ka examination ki pelong hapo khandai buji step ki hapoi shwa ya kapor siteng kenta ai ti bobon ki candidate satish po Iskas Hills district ru ki bobon ki dei ki bawan na jengai fismo thui tang bangkin yo kali ru kalong ka ba ba jur sa kajing blok kajing dheng kali Iskas district kadai ka wei na ka district ka ba jur ba kajing blok kajing dheng kali tena kali ang jungi ru ngi kwa ken na ka state Youth Wing bangin penbet gini ki e berkhot balik kan don kajing fair mo hapo Riboy district da ka wei ka por ka examination sa Iskas Hills district da ka wei ka por ka examination tengi kentuken ba na kali ang ka VP Youth Wing ki jungi ngi kentu ya ka sarkar bakan penbet renti mo ya ka por jong ka jing tho exam bangi kentu ki Iskas Hills district bakan penjunsur no ya ka por kumba ka penjunsur ka Riboy district te kini ki ba na kali ang ka jungi layo ban yakran bat UDC hakani ka por ka